yakni benta jongga kubor la OneRaj P daga fatafat online shopping store. Ki nong song snong ka jaut lingkhoi ka badan hais khasils kilapan pau ya ka jing persya da ka bara lamayong persya ya ka office jong ka executive engineering water resources lamba yo swara snong ba secretary snong ka jaut halor ka jing pinkerya ya ka jing te na lo na ka benda ki nong rap na wa thang mau satiwa kat kum ka RTI balayo da uba shai bor nong rum lalap ba ka jing pinkerya ya ka jing te ya ka na lo na wa thang mau satiwa ka dei ka jing le sop sop jong swara snong ba secretary snong ka jaut namar ba kim sim na pentip sa kinong song snong uba saibor nong rum uloong ba kinong song snong ka jaut kin persabet ya kane ka jingle ka jongki bat kinum ailat banra ya ka jingtre na la na wa thang mau sati le kinong song snong belawan ne ban saki ba lara la kini kamayong pa ba persya ba kadi jingtre ya irrigation haji sha ka dai kane ka jeka ka wa thang mau katung ka balapoi katung ka RTI ba kalayo kemudian na office jong ka Executive Engineering Water Resources. Kata kajiktre habisya kadai hakani rejaka. Henry Hause katung kajikwa jong kinong rap amlong kunta. Nomor kajikwa jong kinong rap boro dikwa ba yo lang ni ko boro dikwa don ke kita rap boro. Henry nakaliak ko office pat ka thamai kanu ko jingtip kanu no ka notification ba kan ai haka au sodala ni secretary snong henry ladang ili ekran hangkai ko office ai daw ba ila dam ai kataka jingtip au sodar ba secretary snong makin pelong ya kajing lang dane kajing ya keduk lang kajing ya mirjengmut lang keduk panra ya kenika ya kenika secretary yang nika irrigation henry apo snong pat undon batip ya kata kajing ai jingtip nakaliang ko office ibat nakaliang jung sodar ba secretary snong daga boburom yaki kaki kem adjektif nrai kalalong no tak kakam sop jongki saudara secretary snong bat liang jongka ofisi borokowe de nagaliang jonga uba ai kenika RTI ngaperemjur nagaliang office ba balai kile ya ketika kakam ke ba naka society bat naka snong katrau bat begini mo snong jongi ba ki pempa ba ki don jadi persya ba ngin mula ban pedang dalai leru ya kenika ajing le jong ka office pada day ba ngin hab ya ki jur ngin hab ya ki na mar ki don kita ta jong ni hab ini ki dak ki area ko khoj ada udai banyak lain pai lain udai banyak na kene ke area ngin hab thang persya ngin hab thang de ada ta ka daw ngin penseu ba ka office ka dai ban penbej ordor la ne ka dai ban le ka tum ko ordar ka ba ila ai betua nabar ka tum ko ordar hi ka dai na wa mau de mun ka pernah sati ba ka lalong ka KBI ada kamlong ka KBI balik tira pada hajing sya ka tum ka wo ordar ya depas jawaban ai ko ordar judon kanu ro ka skim la ne ka nu jing pentrei ba kun ai swa ko ordar lantas pentrei din de kane ka lalong ba di ai swa ko ordar hadin sa survey kata ka jingmut iyo kata ka kam bamsap mat suong na skipet henry lada kamlong kunta balik kan mit dia ko ne adu ba di pajba non song di hab yami pajba hab ipun ya kane ka jik pentrai ba boro ngi kwa ya ko omdai bang kwa tang ya pajlan you wit kalau tu kanlong penman ka jik penwit you ni pajlan na sai la du ya ka karep kami na ba kamya ka tum ka wo order ka ba na ka liang ko office kala dai tenda ka burom na karpat na liang do ko office ba kan penbej no mardor ya kane ka jikutrai katum ka wokardar ka dai benjai dai katum ka wokardar ni ki bara lama anyong hanero ikwa ya kata khoi dei ni am dei ra ki tu bang dei to ta kata mas ngau ba nakliam office ka dai vaksin responsibility ni ba dai ba kane ba ka wara ya kane ka project hanero dei ban ong da jing bertoy tu brio simet dei ka wara hane project namta ban toy ipat ba nok sunong do kane ka dong ka thai